Hublejan mi japi baro way pe way Hanigapore Padang Sambha Yapi Shakani ke channel ke chongi ki bangi jule malang katayong but mentagi la poish ka way pat ka ching kren ke chongi ta ka ka jing ai u min sim ngait skam bakat bangin pule ke ne pinyo shibun ke jingat ku ba ublay udon nagabanta ka chongpi ban puntip yapi ek ban saja ek jindon kam jongi ki kristan hagani sing ke bakhado bat nga kwaban tiang somparo ikini ginong shimanta ki wala pelaj ki por ki ba corridor ke chongki banya sam banya pesngotho yakting jongblay hanga bat happy tengin duai nak banta ke chongki katba kin ya sam yaktin ke jongblay aibo blay ni musim khut on tray hapo chongki knama kinwanra ya khubor ini ka jing jubab bas matanat padeng ka jang pi but ngin late no sha ka jing kli ka ban kong ji but shwa bangin late jing kli ka ban kong tungin pendam shwa kli ka jing twai tungin duai ko pa ji ba baneng kanong idap de jing kamen ka pa kraw sai sing ko try mel ai yangi kalat ban wan byang kumne hanika rangsan hika ban sam ya tin ng jong me even ple jumut ya kating jong me ya rap try yangi bangin so tho shai ban ko ban dwai nam ta kinong pe to try ai ki ka jing sngo tho ma jing shampang kanam klab sngo tho e kai ka bakin pe dwai nam ta kinong shimanta kinong ya sam ya kating jong me try dwai nam ta ka jong ki ta ome nam sim ka jong me bat sle ya ki try kanam klab ban shai yangi sngo lam try chnwai nu pop ni baro ngingo ngidam krteng jong chis ka ngap nem amen te ka jingkli ka ban kong ka ba ngadon kani ka jingkli ka ban kli ya I ba loving son jingkli ka ong pis ngo thu ayu haba ong ki jing ai umen sim ba loving son ban jibab lam kani ka jingkli kublay ya phi barwa but ya ka to ka jingkli ka bala kli yanga ka ei ka ba pis ngo thu shaphang ka jing ai ka jong umen sim nga kwa ban yithu yapi bakani ka dei ka jing kali ka ba don kam bangin perkhat lang hadu kata namar ba ki babun ki don ya ki jing sngo thu ba de ki jing ai ki ba phier ha ka ba dei ba ka jing ai ka jong men sim bat ngi kum ki bangai bat ki ba pule ka tin ka jong play yo ya ki jing pen shai ka ba shai bha lang ba ka bible ha ka bai dei ba ki jing sngo thu shaphang ka jing ai ka jong ben sim khoi ngin ya kren ya kine ha ka jing kali ki ba dang sa ba ka ba langkat ka ba ngila ban sngo thu ka jing ai ka jong ben sim ka dei ka jing pen ko bor ka jong play lang ba men sim khoi ya ki ba ngai shen rang la nei kan the ki ba red la nei ki ba he ki ba kloi ban piang ya ki chung yalam ka chung play ba on pen kam ya ki ha ka ban tray ya ka kam ka chung u ha ki no ki ban ta kam phia la da ngi long ha ki no ki chaka ya ka kam ka ban ki ni le ka status ka ba kum no ka bang ngi dan ha ka chung em ble kloi ban ai ki ni ki chung ai ka bang khat ki chung ai ki chung men sim ublay shibun ba loving ka ka jing jubab ka ba pian hoi ka jing ai umen sim ka dei ka chung ko bor jong umen sim ba khoi but hoi ka ba in yasngap ka jing kli ka badang sa kombong ba loving bangen so thu shai te nga karpa ja pi ba pen wat nom ye late no when nom ye late ba to yasngap hadu ka ban kut jong ka nei ka jing kren ka jong khna ma pila ban ya shai kadar ya ka topik ka jing ai umen sim bermentang yang lain nasa ka jingkli ka ar ka jingkli bangkli ya iba nyobor ka jingkli kong meno but dano ya ki jing ai umen sim la ai sawan jubab lam gini ka jingkli Kumlay shibon ya gani ka jingkli
tung nya pe ke jing jubab na ka tin ke jong oblei sha ke thi ki nong Ephesus kon long basao ka de khot ba nyau bat ka phra pule lang bat nga na tho ya kini ke khot Bible khanong phiru phila on pule Henry ha uwe pa uwe nangi la ai ya ke jing ai e kat ba kum ke jing theo kata ke jing ai ukris ule ukli jong ka balang ngilong kita ke khot ban nama kata kada ukris unang ban ai utip ban ai kanu ke jing ai ha ka balang mabaro kadai ke jing yo mentoi jong ke bangai ha uji sukres sngam an pulai sakana ka we ka pensisha shushu ba de ukris ba ai kada khot ka ba phra namar kata ong men bau la kiu sejrong ulai lam rau ya ke jing long rau ba ula ai ke jing ai ha ki breu ula ai ke jing ai ha ki breu de uji su ba ai ke jing ai jong men sem nata sakana ka waipat ke jing kli ka ong lano kadai ha ka por ka ba phikla ka mot kadai ha ka por ka ba phi sngew ya ka gospel ka jing lap chpang Jesus Christ bat phi priang ya ka gospel bat umen sem khoi ukta ha ki donor ke jang phi khnang ba umen sem khoi ula ban rung ban dapura ha ke jing im ke jang phi lada phi kan mau ya ke jing thu khana the sngi Pentecost u Petrus ulaya ula yalap ya kane ka gospel anda ha boleh yalap ki breu ki langai ya kane ke jing yalap ke jong u bat ki laong u ke ka bangi de man le ban yo ya ke jing pen em u Petrus laong ki ya phi de ban baptis khnang ban yo dapura ya umen sem khoi te namang kata kadau ngi ru iwei pi wei kumno umen sem khoi la ban man rung dapura hangi da ka bang yangi la baptis kumang le kren ha ka wei pat ka subject i ka bala dep phang ka jing baptis kalong ka badan kam yangi iwei pi wei te namang kata kadau ude jisu ba ai bat umen sem khoi wan rung dapura hapi da ka ba phi it lot ru yalade ha umen sem khoi dengan iskem pis ngau thu ya kana kicing jubab tu blen ker khui phi Ishbon asarnyo bori to ka jing jubab ka jong phi ka long jing jubab ka ba santanat bat ka ba shai oi ba de jisu bla ai ya umen sem hakipat ba but day hakopor ba yo snow ya ko khubor kumbala ong da iser nyobor but kani kala ban long tat on dangi la pentli but la ai tilut yela de shaublay be spon pa mantang in len asai saka jingkli ka ba live ka ban kli ya e pastor Albert Scamnon ka jingkli ka ong kumne ki e ka jing thumu jong ki jing ai jong mun sim samawan batailam ki e ka jing thumu jong ki jing ai mun sim kublai shibon na ka manta ka jingkli ka ba skong tanan ka ba lala akli yang ka ba ong ka ka jing thumu jong ki jing ai ba ka jam sim ka jawab ka ba shai ka ba nga kwa ban ai ha ni ka por ka long ba ka jing thumu ka ba ublei hi o ai ki jing ai ba ka jam sim hala ki shakri shin rang ba kan thai ka dei tang ka ni ka wei ba ka ta ka long man pin janai ha ka jing shakri ba ka jam sim ban kan tiu ya ka lama gospel ka jong toai ba kham tam ban te ban pin min toy ya ka ta ka balang ka jong ujus Christ idei tang kita ki jing thumu bu baha ki ba bleu ai hangi ya ki jing ai ba ka jam sim ka shthi ka ban kong ka jong wap so po sha ki prabangi ha koren kalono ba khat ar ka khot ka ban nyau ong kumni henry la sam ya ka jing pum pau musim ha away pa away ya ka ban pen min toy kata dik jubab ka basai la sam ha away pa away ya ka jing ai ba ka jam sim kalong ya ka ban pen min toy man pen min toy ya no ya ka balang ka jong Jesus Christ nang ta Epsos kalonon ka basaw ka dukhat ka bakat ar ko ong kumni ya ka ban pen janai ya ki rukhut ya ka jing troy ha ka jing shakri tin blai ya ka ban te ya ka met Christ kani ka long basai ban pen janai ya ki shakri ki jong blai shan ra ba kan thai pe ki la ban shakri khambha ha ka kam ban ya lap ya ka gospel ban kring ka mesim ka ba kong san ban te ban pen he pan san ya ka balang ka balong ka met ka jong Jesus Christ ko blesipon Shibon pastor ya kata jing jubab speak lang jing jubab ka basna tanat oi ka jing thmu hi
cái dòng play bạn ai mình sim cái lòng mình toi ya ya iwe pi we ni ban tei ya ka balang cái dòng Chris buồn but ngin let na sin kli ka pasau ka kli ban kli ya the pastor K Lamare ka kli ka ong ne balai ba ki jing ai jong umen sim ki long ki ba don kam balai ba ki jing ai jong umen sim ki long ki ba don kam sawan man batai lam Kublai shibon ya kene kicing kali ke ba pila ai na ka banta jonga kicing cubab jonga kalong ba kicing ai bekenjaman sim ka jong ublai kalong kebedan kam ba kenang ban pendep ya commission ba kerpang ka jong Jesus Christ ublai pendan kam ya kibreu na ka banta kibreu kum kalat jong kajing ya keren kum tau blei upen kre ban kot shaka perthai baro kawai ya kalat jong kajing penim dena mar kata uai ya kene kajing ai bekenjaman sim haki breu ki jong ung la banong namar ki breu ki bayo ya kajing ai jong sim khoi de ki breu ki kerpang ki breu ki ba len shisha la de ki ba khain du ya ka por bat ya ka jingim na ka banta kures ni ya gine ki breu ki ba blei ul pandan kam kat kum ka tien ka jong blei namar kata hakini ki sngi ki ba mentaru ki ju ki jingkular ki jong nong penim jong Jesus Christ te kane ka dei ka jing thmu bat ka jing kwa ka jong Jesus Christ kum nong penim jongi ban ai ya kini kicing ai ki bekenjaman sim naga benta ban pendep ya ka kam ka jong u hasla jong kane ka perthai mar kata kum ngau mane ba ublei ujit ya ki breu naga benta ki breu man long ki sakhi ki jong u ban ya rap ya ki wei bakin khmit ki khmat show ublei kadai kata kat kum kicing seng thu jonga sepang gini kicing ai bekenjaman sim ki lam ki badan kam hatu kata naga benta commission ke ba kerpang hi ki jong blei naga benta ke perthai barok ka wei amar kata kumong no ha rom city of the paul ki nong rom kala nong ka ba khat wei ka khat ka ba lai ba lai pen riu hang to ka ong ka jingjel liu pa ka jing kan race pa kajing start bat kajing tip ublay akat no ba kita kicing kut bishar jong u kilong ki bom la yet shu nang ta khot ka blai reu gong na ba na u bat da u bat sha u long ki e baro ha u ba play shibon pa sai ka jing bab chung phi hai ka long shak bostana ba ni don kam yu min sim khoi ban pandap ya gospel but klam min sim ngim la ya ban le ngim la ban ya ngim la ban tray kam tam le ban chakri we ngim la namara ta da mi don kam ya min sim ka jong ble ban ko bor hangi ko ba long i ba loving mena te man ta par ngi le na sa jingkli ka ba san ka jingkli ban kli ya ba loving ka jingkli ka bong kum ne kum no phela ban penyeper ya kisap bakar pang ubreu ban kicing ai u mensim ba loving sama ba jubab la mi liga jingkli kublai shibon nam da do ka jingkli ka ba sngotanan bat se ka ba laban pen prakhat yangi kai ka jing pher padang ka jing ai ka jong mensim bat ka sap ka bangi dan hakrin parang nyong. What are the differences between spiritual gifts and natural talents? Ka way kamat ka bangi laban sung thu ha ka bay day bat kene ka jing ka sap ka bangi don lani kata ka natural talents ka day ka ba la don lupa ha u ni ka brio nadu ka por bala khai ka kame kampel la da ki day ki bangay lani ki day ki bom ngay kampel la da day ki ba tip yaw play lani ki bom tip yaw play henry kaniga sap kabala don la pa haki ki
ki le ya ki bat ki tre ya ki no ki kam ki pen i ya ke ka ba kasap ka ba ki don kata ka natural talents ne kata kasap ka ba u ne ka breu ki don bat bun sin hi kini ki sap ki ba u play u ai ru ka dai na da ka jeng pha ka jong u jong ki we ha ka ban shakri ki we bat kham tam nam da ka puram ka jong play la da penan kam ya ka ha ka kam ka ba bat ka kif la ne ka ta ka jing ai bat ka dai ka ba u play da bu ka pang bon ai ya ki pangai ka ba mer ya kino ki ba u kloi ban ai ha ka ba nang kong ya ka ne ka jing ai ka ba kan jaman sim la yo lang ba ka jing duai u cha ka bong ha ka shi thi jing ka nang nang kong ka ba san da pidan kam ya ka jing start to pen pan au try ba long ba kloi ban ai ya kino ki ba pan na bat la ai ka ne ka kif la ne ka jing ai ka jong men sim kat kum ka jing don kam jong ka por kat kum ka jing don kam jong ka balang bat ka jing tray ka jong play bat ru kat kum ka jing plan kam ka jong u ni ka breu ya ka sap ka ba u play u la ai te onang yai pen ko por da ka jing ai ka jong men sim kata de ka jing pe pedang ka sap bat ka jing ai ka jong men sim play Shibon ba loving ni ka to ka jing jubab ka ba phila ai oi haman la we breu u bala khash ki parthe u blay la ai ye u ka we ka sap but ka jing ai sim ka long ba ngi de ban pan now blay but ngi de ban kan mau ba ka ne ka jing ai sim ka de ban pendan kam ban ya shakri ya ki we but ban pentai ya ka balang Chris kumbal ong da i pastor Abbas kamlon mene do shibon ba laving ban matang ni len na sya ka jingkli ka ban riu ka ba en kli ya sir nyobor ka jingkli ong balai ka long ka bala ban don ya baro uso jong mensim hendre om ya baro ke jing ai jong mensim sama matai la ni ga jing kli kum le shibon ya kene ke jing kli cha ka shithi kinong Galatia kalong basan ka khot ka ba ar pho ar ka ba kren chapang uso jong mensim ka ba ong uso jong mensim ulong ka jing e ka jing kmen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbon ka jing bha ka jing aine ka jing jamnot bat ka bor halal la de ngila ban yo ya uso jong mensim namar balai kadai ka jing kular ya ka baladangi im da mensim ngin yo ladangim im ladang im da ka do ngin yo ya mensim basa ka weru ka jing kular ka bau Jesus Kristus ong ngalong uding so wain pilong kitanat baladangi long kitanat kata gumun ngila ban se ya kiso namar balai mangidon bat uding wain mangidon bat u Jesus Kristus ha ka we pat kaliang teladangi don ha u Jesus Kristus ngila ban se ya kini kiso ya uso jong mensim tementang ye lai pat sakawe pat ke jingkli ke baong balai pat lada la ban yo ya uso jong mensim balai pat bangim la ban yo ya kis ya ke jing ai mensim hoi ko mangalong pi ka we kade ban long ka syong ha ki jaka ha ka por Pentecost u Jesus Kristus ubadai ukli jong ka balang utip unang ban ai kum kena ke jing ai jong mensim ha ka balang ke jong u namar ta kadau ki breu ki sunan ki jong Jesus Christ ki lelap da ki we pat ki kijai kten kenang ba ki we ki breu ki ba wan ha ka to ko por ha ka ne ka jingalang ha ka sungi Pentecost ki la ban sngel tho namar ki miekren ka ju ki kenten te namar ta kadau Jesus la ai ya ka ne ka jing ai jong mensim ha ka jing kren thlate da ki we pat kijai kten te menta nginye peit na ka kten ki jong ublai ya kijing ai mensim
ngini phai sha ke sithi ka banang tong sha kinong koren ka lanong ka bakhat ar hang to kidon kita kijing ai kijong umen sem ka banang kong nanduk ka dekat ka ba ar phra ka ba ong kijing ai jong umen sem ka banang kong ki apostol ka ba ar kinong thulupa ka balai kinong hikai anda kumta ki balik ya ki kamba haden kata ke jing aibor bat penkia ki nong yarap ki basensyar bat ki ba bon jai ki thele henwela da pipule pat ya kata ga khot ke ba arp khundai ya ke ba batai ba ngimla ban yo lot ya kini ki jing ai umen sem namar balai dei ublei dei Jesus Christ uba ai bat ke jing ai kalong ban yo ke jing mentoi ya ki bangai ha Jesus Christ om ya to uba yo Henry banyak ya kejing mentai barak ke bangai ha Jesus Christ namar kata kadau kada khat ke ba ar phukhandai syakisti ki nong koren kada kasti ke banang kong ka ongkum ne ha to barak ngilong ki apostol kumno phi jubab ka jubab ka bangai scam pin jubab kalong em nang ta ha to barak kilong kinong thulupa em ha to barak kilong kinong hikai em ha to barak kilong ki badan bor ban penkhia em hato barok ki akran lagi thalik hato barok ki batai ktin em ngimla ban yo lot yakini ki ek barok namar balai de Jesus Christ ba ai walu tip ban ai ha ka balang ga jeng u khnang ba ga balang ga jeng u kan ya syakmat bat kan pen mentoy ya barok ki banget ha Jesus Christ namar kata kadau ha ka dekhot ka ba lai phuai ka ongkum ne henry to da kwa her pi ya kita ki bor ki ba kham ha ka mut yakini ki bangi pule ki jing a jo men sem upol ong ba ha ka dekhot ka ba lai phuai ong to da kwa pi ya ki jing ai ka ba kham ha ka mut kham ha yakini ka bangi la pule nang ta uptheng ya kane kalanong ka ba khat lai kabadai syapang gejing balada pipule ya kena kalanong penyok sisa ya kita gejing kerku ngamtip yola sadana pedeng jong piki bompat jupule henry pule ba pen satip ba pilong ki leng ba kena kedekot kalanong ka ba khatlai ka ba wap sapol la tho syakinong koren tenama ta gadau ketui pi ban pule kenang ba pila ban tip pilong ki leng ba kena kisithi ka pol la tho Sakinong koren bat cepi bat changaru kumju iwe pi uwe kumble shibon khublei shibon sir nyobor ya to kaching juba ko chong pi angai bangila songtho bat la shai ya to kaching juba ko chong i bat mantang i let na sha kaching kli ka ba kaching kli ka ba nyau ka ban kli pastor albas kemlon kaching kli ka bang kumne ha to ngila ban panan kam yo mun siam ba khoi ne mun siam ba khoi panan kam yangi Kublishibon nagamta kani kejingkli ka ba long kejingkli ka badangkam ya ka ba lalakli yang ka bang hatu ngila ban penunkam yo musim khu ni musim khu on penunkam yangi la ka ba shai ka jubab ngan a shapi parok ke bolong kinosnap ke ba pe ya kani ka programs ka jangi lamba kani channel badalele ngin omla ban penunkam yo musim khu lain bangin hukum yo musim khu Henry umusim khoi un pray lai lu haki donut kechongi haki kam ki ba ngi kring ye ki mesim sha ublei hoi ha bangi duai hak ha ublei bok pa hak ka teng ka jong Jesus Christ umusim khoi utrei dala ka mon sobha hangi iwe puwe badak ba shai ngan om yak sisin nyen omla ban penon kam yo musim khoi jong blei Henry umusim khoi jong blei hi un trei lai lu hangi Lapan kemau yangi ya kejingkran ka bau Jesu ukran haki semran ya ka balabu jikemau haka gospel ka kom Yohanes kalano bakhasau ka dekat ka ba arpo riu ong kumni Henry uta unong pentingan umuse mukhu ya uba uta upa un pha haka keteng jonga uta ken unika ye pi ye ke bro but un pen kemau ye pi ye ke bro ki ba ngala ong happy kabut umuse mukho jongle unle la ka jong banta pan hikai ban pen kemau bat kumta terter labu ji kemau hangi ya ka wei ke jingja
haki kam ki apostol kalonong ka bakat khandai ka dekat bakat wei syapang ki nyawut ki khur uskeba law makini ki kwa ban persyang ban perthubut kumalek ki senran ki jong Jesus Christ ban wai ha ka keteng ka jong Jesus Christ ban be ki ksut ki kre andre ke ka baja yakini ki ba penun kam baklai musim khoi law bakin musim baman ki trei penban yaki hadu balak penlek ranya ki hadu bakida lungkhut bat kida mong cái bang kwa ban ni thoi phi bang ngimla ban penun kam bakla da lele ya musim khoi ngila ban wai hau ble bopa hak teng ga jon Jesus Christ bo musim khoi pensyai bor yangi on trai katkum kamon sobha ka jong ble ko ble shibon ko ble shibon pa sai ga tala chini ba jong phi kalong chung jubab ka ba shai ba kalong chung jubab ka ba direct ba em ba ngimla on penun kam ya u mensim but pau mun sim khoi un panan kam yangi je man tang in len na shaka jingkli ka ba phra ka jingkli ka ong kumne ka ai ka ta ka ba baro ki jing ai chong u mun sim kia don lang so hawen jibab la mi ka ne pastor ke lamare ko ble shibon ya kene ka wepat ke jingkali ka ba phil ai na ka panta janga kine baro kine kijing ai kijong blai naka penta ki breu kalong ba banya rap iwe banya shakri iwe bat pen kiu ya ka balang kijong blai hoi ia kane ngila ban syam na ka shithi apostol Paul shakinong Ephesus sao ko lanong dong ini phai ka khot ka ba khat we ro khat lai hang ne ngin syam ba ko ong bat ulathung yaki we ban long ki apostol bat yaki we ki nong ithu lapa bat yaki we ki nong yathu khana bat yaki we ki nong sharai bat ki nong hikai không ta hang nengis ngau thu bo ble ula thung ya kine ki breu hanrei ble don ya ka chu ka tham namar kata kini ki jing ai ki ba kenjam sim ki jong ble kim de ban pen khlew yangi kim de ban pen ngau meng yangi kim de ban ai ba ngi ki breu ngin ngau ba ngi ngin yo ya kata ka boram nrai kata kam dei kijing thumu jong ble nim dei ban yo ba ngi ngau thu bakala ya kata nrai kini kijing ai kijong ble nakam ta ki ne ki penta ki be pher ka dei ban tre nakapenta kalat jong kijing penim kijong Jesus Christ but nakapenta haga kam school ru ki noi kai ki principal ki headmistress ki dei ban don kijing e kijong ble but ban pound haki kena school jaki kenang ban dakila he alasan andakila sngew thu ya kijing e kijong ble nak menta jaki bakin pediang ya Jesus Christ komunong penim menong sius pa jaki nangta haki we gibentaru kene kene ke ju kijing ai kijong Jesus Christ nai wat lakilong ki be repair hagur kom trekam nrai kine baro ide ban wan shaka ju kamat lane ban shaka ju ka thang kaba Jesus Christ ukwa nakabanta kinong trei kijong amar ta ai blame kur khun ya rap yangi wei pi wei begin sngau tu sha bon pastor ya to ka chingchipa ka chongpi ka basatnat hoi ka ching ai ka jong ble ka don ka ju ka ching thmu ka ta ka long ban shakri ye wei ban pente ye ka ching ngai jong i wei te matang len na shi ching kli ka ba khandai ka ching kli ba akwa wen kli ai ba loving son ka ni ka ching kli ka bong kumne balai phitrai bo chi su upenlut kham bon kapor ha ka jing kai ban ya ki wei ki kam ha ka jing shakri ka jong ba loving son sma ba ban jabab lang ni ka jing kli
hoi kata ka de jing kli ka ba ngau tanat ba balai ba Jesu plot por shibon ban hikai ban yakiwe bat ki kam ha ka jing shakri ka jong u men ba dang dan asla chone ka perthai hoi Jesu train na do ka por dang red ju ya rap yelo pa la ka kme ki ba bun ke rei ka ministry la ni ka kam shakri ka jong u ka dei tada do ba la pen baptisi u ka por bula dap life host nam karata mat kumbar lais nam shitang ule ka kam shakri ha ka ban pen priang ka gospel ka jong play bad hapdang jong ka kam jong ka jing pen khia jong ka jing yalam kumba ar na ka lai benta jong ka jing shakri ka jong Jesu ka dei ka jing hikai uplot por bad ki senran bad ki babon halor jong lom hikai u shong badu Nicodemus u hikai u bad ushong bad ki babun ki bawan shu u pelut por ban hikai yaki shpang ki bad haka commission lane ka jing ai jing batha ban lek yalap chaka perthaya sho u jisun kut yaka kam jong jing shakri ka jong wong ha materials nang bar ko pra ka nai bar to khilai pi chaka perthai ba ro bad udabu ya katoga contain to da hikai hakini ki ministry ki ba Jesu la le upload por ban hikai yaki senran bad yaki nongbur ki jongu namar ba yakani ka kam yalab bad ka kaman pen priang gospel dan kam ban nang beteng waradin ka jing leino ka jongu shabneng bad na ta kadau da upload por ban hikai ban upload por bad ki senran yaki ki ba ken chabneng khnang ba ma ki ru ken la ban tang ya ka kam ka jong ba dai yakani ka benda ka ba Jesu la le ading ka jing yap ka jong wan men si ma khoi bo pendap ha ki bon ki senran ba ki nong por ki jong ba ken lek ban hikai yaki ka ba Jesu la sedang ka kata ka dai ki jing thmu jong ka jing hikai ka jong Jesu haka kam shakri ke jong u nang ba yakani ka gospel nang la ban pen priang shaki we pan lang ba na ka jing hikai ka bala yo nu Jesus Christ ko blai shibon ba loving i ka to ka jing ba wa chung pi nganget ba ngilaya songtho i ka to ka jing sam jong i ba loving but man tang in le na jingkli ka ba shpo jingkli ban kli ya sir nyobor jingkli ka ba ong ne balai ba kato ka ne ki briu ki kentai ya ki jing ai ublai haba ki dai ba long ki jingkul ku pa nyobor saban jibab la mi ka jingkli kumlai shibonia kene ke jingkli ngakwa ban ai phi tang kowe ke nuksa yo le se kila ban shibon henrei tang kowe kata kalong yo le se balai baki kentai namar bakim sngau dondor yala de pitip ya gejing itu khana jong William Miller habawla yo ya kene ka khubor banyalap uphai sha ublei sha gejing duai ong atrai ngalong tang unong rep kumno bangan le yalam sngau dondor banyeng hakmat ki breu ki jong ublei banyalap ya ka khubor sngau dondor bat teng teng haba ki breu ki sngau kumne ki kentai ia kene kejing ai mensem henry ka khobor ka bah ka bang ko ban ai pi kalong wanam kentai namar ka de kejing ai jong mensem habaro ka de ka khobor ka bah menta ya baro ki samla ki long kmi long pa ki temen kisan namar ka kting jong ublei kala krensha ya kene lada pi pe cha ki kam ke apostol kalong ba ar kalau ke agar khat ke ba khat nyau khat phra ke ba ong kan jero ha ki sngi ke ba khat do ong ublei bangan the no na umen sim jonga halor ka do baro ti khon chrang jong phi bat ki khon kan thai jong phi ke nya thulupa bat ki samla jong phi ke nya thulupa ye jing thu pau bat ki temen jong phi ru ken pho sneu ye jing pho sneu bat halor ki sakri jonga ru chrang bat kan thai ha ki ta ki sngi ngan the no na umen sim jonga bat ki nya thu lupa kanai kedai gajing tu lupa kanai kedai ya ke ba ai men sim ya pi bat yenga la da don na pedeng jong pi ke ba dang samla kanai kedai gajing
ai ke jing kula ya ke ba ublei la ai ya ke ba let se pisngeu ba pidon ya ke jing ai ke jong men sem ya ke ba Jesu la ai happy henry phim sngeu don dor pat ko mang la ong mane la thu ya to ke jing to khna chpang William Miller sngeu don dor henry haba ulayalap ngi i ba ke jing le ke jong ublei lang ba William Miller kalong ke badan kam chicha bat ke ba aji mentoy ya kit khot balang bat kum juru lada phi sngaw phi don ya gane gijing ai men sem one am contait Henry Yang bat persang khnang ba da kane gijing le gijong phi da gijing sim ti gijong phi da ga priang ya gane gijing ai men sem kalong gijing mentoy ya baro kit khot balang ha ka balang ke jong phi ya baro ki bre ke bangai how Jesus Christ nama kata kadau wat ya uble ha kicing duai pai shu khnang ba uble la ban pen i hangi ya kata kicing ai ke jong u hangi i we pi we nama ngi tip bet Jesus Christ udan bet ban ai hangi ha kicing im jongi we pi we ibreu la kalong ha kono ke banta ni ban priang ya kane ke banta khule sibon pun ba nyobor itu ke jing sam ke chong pi ke long jing jubab ke ba sngotanat but hoi ke jing kan tu yang i we ke ba ladang yo ka jing ai mun sim ke ba ngim de wan ong ba ngim sno bit dor ha ke jing sha ble tip ba pi bit dor but ba pi ila ban penan kam ya kata ka jing ai ke jong umensian nama kata kata ublay ujid ban IP ban rei ngide ban ngide ban yelle ban penun kam ya ka gift ka ba ublay ul ai hanga happy ban shakri iwei ni ban kentu ya iwei te mentang len sa ka jingkli ka ba khatwei ka jingkli ka men klip ya I pastor ke namari ka jingkli ka ong kumne ha ka no ka rukom ba ki jing ai trong men sim bat ke jing i kia don jing dai pasal sama ban jubab lang ni ka jingkli Kebelah sibon sia kena ke waipat ke jingkali ke ba phela ai na ka banta janga ke jing jubab janga kalong kat kum ke tin ke jong blai ke sti op stok pol sha nang kong korin ke kala nong ke ba khat sao ke khot ke ban kong tong ini pule ke ne ke ba ong to ya be phi sha ke ne ke jing i la kom taru to da kwa heru ya kita ke jing ai ken jaman sim hang ne ngis ngau thu ba chapang ke jing ai ba ken jaman ba ke jing ai ken jaman sim kalong bangin ya be ya kata ke jing i ke ba janai ke jong blai Denmark kata bangi deban shim ya ke jing ngau thu jongi wei pi wei ha ke jing dei bat ke jing i ke ba bom jukut ke jong blai na ka panta jongi wei pi wei bat hang ne wapstol pol kun tu ya kinong but ki jong Jesus Christ bat amar kata long ba ban shakri yo blai klem ke jing i kanam se so Henry kane ka jing ai ba kan jaman sim bat ka jing i ka de ban ya yai rangkat khnang ba ka kam ka jing trei kam ka jong ki shakri ki jong blai kan long ka ba sei so kane ka de ka jing angnot bat ka jing kwa ka jong nong penem jong i Jesus Christ namar u pen i ya ka jing i ka ba janai ka jong blai bu kwa kum tau ploy ban wan se kane ka pathai ban pen i ya ka ta ka jing i blai ki jong u na ka banta ki breu jong ka pathai ha ki jing dei bat kane ya ngiru ngide ban chim ya kane ka nuksa ka ba Jesus Christ la i syadin na ka banta jongi pat sakawe kala nong akwa bangin ni pule kata kalong sya ka city wapsal pol siki nong rum khat ar kala nong ka khot ka ba khan nadu ka ba khandai ter ka ba ong ka ba ong hang ne
to ka jing e kan long ka ba klem arsap ngap ka benta ka ban kong ka bang to ka jing e kan long ka ba klem arsap nang ta ka ba bot ka ba khat we ka khat ha ka jing le minot Ublay shibun pastor ka to ka jing jubab ka ba sngotanat hoi kambay pastor ong ba ka jing ai man sim ber ka jing e ka de ban ya ya lang ya renti baladang don ka jing ai man sim ber klem ka jing e kanam don jing toy ha ka balang eru bat ka badan kam hi ba uman sim ka jing ai man sim bat ka jing e ka de ban ya renti ya lang te mentangin yelen na sya ka jingkli ka bakhat ka jingkli ka ban ngan kli ya pastor Albert Scanlon ka jingkli ka bang kumni kumno phin pen phai ktin sya kito ki ba kam ba ki don ya ka jing ai jong ki thle pa bon jai na kwa ai phi ban som pha yi kan ni ka jing jubab ba pastor nai kubishbon Kublishbon nagam tak tu jikli ka balong ka jingkli ka badon kam yangi parolang bangi de ban yo ya jobab ka basai ba bangi de ru ban persuthu ya ki we ke Pakistan ka jikli ka baong kumnu ngin persuthu ya ki we ke Pakistan ki ba phla ba ki don ya ki jing ai ba ka jam sim kham tam ya ki jing kran thle hoi ka jobab ka basai ngimla balan ba bleu ai ya ki jing ai ba ka jam sim habaro kasap ban hikai kasap ban yalap ba kum tar Henry ha ka bai dei shaphang ka jingkran thlet nga kwa ban jubab dak pasai ba ha kini gisngi ngiu i ya ka jing punon kam bakla ba de ka jikai ba bakla te ki briu ka jingle manle ba ki kran thlet ki dwai kim su tho ya ka ba ki hi ki dwai ha ka ba ki kran ki kitin blum blam kumni kum tai ya ka ba ho oi wap sopol wong ba tang musim khoi bala ba so tho onrei kini kim dei kum kita ngakwa ba pin puli bha na ka shiti ka ba wap sopol utho shek prabang ya koran kalonom khasau kalonom ban kong ter pi puli ya kani kalonom bar ko we pin yo ya ka jubab ka basai ya ka jing persutho ka ba wap sopol persutho ha ka balang ha koran namar pa kidon ki rule menle ha ki ki por ki ba plam ki yo ya ka jing ab ka jam sim kham tam ya ka jing kan thle nakani kalonom ngakwa puli tang altli ki khot bible ban kabalong ka daw kanong no ka jubab ka baklan nengkong kuren kalau no bakasau ka dekat ka bakat wa support wong kumni kum ta te mapiru haba pilong ki bakwa her ya ki jing ai ba ka jam sim to da wat khnang ba phin kham nang ban te ya ka balang kaman to yu ngan kran thli blum ngam su thu ngam la ba prisha ki we ka ki jing mo toy ka bangi te ka balang re ya kita ki no snap ru ti wat ya ke bante ya ka balang nang ta wap sopol wang shushu ha ka khat ka bakhat khandai henry ha ka balang a kham so bha ban kran san kan tien da ka jing su thu jonga bangan dup hikai ki we ru ban ya ki shipho haja kan tien ha ka thle bam tep kata galong ka basisha ha ka balang na kham so bha ban kran san kan tien le sing la ban ong u blei un kurkhu ya phi ban ya ki pho hajar kantin ke bangi kran ki thli bam te blum ngim so tho ki kran ayu hanangi yo idiang ya ki jing ai ka jong muslim khoi kamlong ta ha ka bai dei shaphang ka jing kran thli nga kwa ban pan kamau ya ka ba ja ki kam ki apostol kolonong ka ba ar namar ha ki tu ki por ki sanan ki jong Jesus Christ ki lap pa ki kran ka kitin la jong le se ngala ban ong bangai lap ka kran kitin kasi kinong sap ha ka por ki don ki China, ki don, ki nong Amerika, ki don, ki nong Japan, ki don, ki nong Palestine, ki don, ki jai beri bope la hala ka jong ka ktin. Ha ki tu ki por, ha ba ki sra ki jong Jesus Christ ki lam. Long ba ka jingkran thli ka de kani, ka ba muslim khu o ai ha ki tu baro pa ki da sotho ya ka jingkran. Hadu kumba ong no unong Amerika ui usngo ya kaktin khasi jonga wang ni Ukraine kaktin jongi unong Afrika rukumta bat kiwe rukumta
Ngakwa mempuli ki kam ki apostol kalonon ka baar. Kadkhot ka ba Henry terter. Ti habala yo sngo ya kani ka jing sawa upai ba ulaya yawan lang balwa sngo lungo na ba ubri baro ulaya sngo ba ki kren hagaktin jong uhi. Baro ti kila kendet threat bat kila sngo plai ki de ong hakmi kini baro ki bakran kimlon kinong Galilea hatu kini kimri ki khasi ngalaban ong. Kumno ti ngi sngo ubri baro ahala ka jong kaktin ha ka bala kha yengi. Ki pathya ki mit ki alam bat kumtar ter ki jai ktin beper ki jai beri beper ha kti por. Lesing ngalaban ong kinong Amerika kinong China kinong Japan kinong Afrika kinong Indonesia bat kumtar ter kinong hatu kumno umdiu khasi kumno kren ha ktin jongi. Kata ada ke jenggot ke jengkran telik ke jeng ai ke bakar pang ke bau bleu ai syapang ke jengkran telik ke dei kani ke di Pakistan soto ba ke jengkran telik ke dei ke jeng ai ba phla ke bau musim khu upar soto ya boro kublish buat to nga ngai scam ba ngilai shai ka to ka jing jubab bala ai ngi da i pastor Albert scam don ko dei shibun pastor ka to ka jing jubab ka bas kontanan ba pilawan ra ha ne ko por ban mentang in len na shaka jingkli ka ba khalai jingkli ban kli ba loving jingkli ka ong kum ne hato ya ke jing ai jong umen sim la pen trei kam ha ka balang jongi lada em ke ai ka ba ngi la ban le sama men jawab lam Kublai shibun nam da to ke jengkeli nga kwa ban cuba bikne ke jengkeli ha ka bedai bat ka balang ka bangawan ngadai sabde bandes ba nga don long kumud khat chongane ka balang ka badan ya ki dokhat balang haklang sodong jong ka pathe ngai ngoi ublai namar bola khu yangi gong ka balang bangin don ya ki kam shakri lang ba ki hospital lang ba ki chakapuli nadu ki baret hadu ki balahia ki university nidon ya ki center of influences nidon ya ki chakari khonswet nidon ya ki babun ki benta ki bangi shakri shakaparthai apdang jong kini ke ublai upran kam ya ki dokhat jong ka balang bakin penan kam ya kasap ka ba ula hai ki kum ki hoi ki doctor ki lai ban pule henry u penan kam ya ki ha ka bakin la ban shakri lat nalor jong ka ching pule ka baki ki don ya ki nong hikai ha ki school but ni don ya ki nong elap ki ba pair ki ba uble da penan kam bangin pen priang ya ka kubor ke chong u lang ba tin ke chong blai bat ka kubor chong ki lai angal ka ba lai thol pa ha ching ban pa long ba khat sao hoi ka balang ke chong blai ni don ya ki brio ki ba uble penan kam ban kani ka dei jing khat ka chong u bat kani ka dei ka kam shakri chong ka balang hashwa bu chi sun wan nang bai ka gospel ka chong u in sapandam bat ba bon ki prio ki yo ya ka ching pinem ka babam chu ka dei shibun ba loving ya ka to ka jing jubab ka jong pi ngai ba ngi la song thu ya ka jing jubab bla ai da i ba loving but mantang in late na shi jingkli ka bakhat sam ka jingkli ka ban kli ya i pastor Albert Cameron ka jingkli wang balai baki advantage kim long ki ba sngo bha but ki jing ai ya ki thlet ba bon chat but ka jing ping khia so ban batai lam ni kani ki jingkli ba baro ngi de ban tip ya kani beshpon Kubleshibon na kamta ketua jingkli ka ba long ke jingkli ka ba sao na kamta jonga hagni ka programs ka balong ke jingkli ba sultanat ka baong balai ki advantage kim so biang bat ki jing ai ba ka jam sim ha ka jingkran thli bar kumju ha ki kamba ngim so hon tang ha kita le se ngala ban ong ho nginge ya kini ki bro ka jingkran thli ka jing le ki kamba bar kumta ter nama kini ki di ki jing ai ba ka jam sim ki jing ai ki ba uble u ai ha ki shakri ki jong u henry ke e ka bang kwa bani thu ep ba kum ki advantage ngi kham ngai bat ngi kham banjur ha kani
kadangla bangin kring ya ki musim shaublay da ka bangi persuthu ya ki ya ka jing ba ka jongblay ba ka jing ai ka jongblay ka bala ai haki ban ya ka ba ngi kring ya ki kamba ka khamla bangin persuthu ya ki ya ka ting ka jongblay ban hikai jana ya ki ha ka nongrem ka bangin nge ya blay ban bud ka jing ka jong u ban ya ka ba kin lokristan da ka ba kinget ya ki kamba bat kini ke baro ka gospel ka kum o Matthias kalonon ka ba atpo pra ka dekhat ka ba khat khandai atpo kalong ka jing tha ka ba shai ka ba Yesu wo ang kum ni nama kata to ki da letno ma phi to plon smrani ki ban riu baro da pen baptis ye ki ha ka teng ka jo pa bat ka jo khun bat ka jo umse mo khot de hika ye ki Yesu ang de hika ye ki ban sumar ya ki ke baro kat ki bang la hukum ye phi hakmi ru na ngalor kat bat phi harakasngi hadu ka bawai no ka bathai ka hukum ka basai ka baw Yesu ai ka long ban let ban yalap ka gospel ban let ban baptis ye ki hak teng ka jong pau khon ba musim khot ba kham tam ban hikai ye ki hoi ngam om ki kamba ka jingkran thlit kim don banta handai ka ba kongsan ka long baka babaha ya kita kibawan sha ukres bakini yomat ya kajing e ke jong u bakini yomat ya kata kajing e ke jong u da kajing sothu ru ya ka ting ke jong ble kompleshibon Aku abang Kobleshibon pastor ya kata kajing jubab ke basngot tenat ke bapilawan ra hapadeng kajingi waipuwe bat nganget ba kelaman penmentoi sisa yangi bat kela penstart susu yangi lengba kita kijing sam kiba pila ya sam ani bat nginyelen na sijingkli ka bakhatsan kijingkli ong kumne kumno ngila ban tip ba kine kijing ai kilong kiba shisha kumno ngila ban tip ba kine kijing ai kilong kiba shisha Kobleshibon siya kaneka wepat kecing kali ka khado na kamta jonga kecing jubab jonga kalong ha kecing edai pat kane ka jingkeli kat kum kecing sang thu jonga kalong ba aden ba Jisu la kiu shibnang ul kulari senran jong bikin ya dan lang bikin ne chwa ha kanong ba Jerusalem tat anda kile yo ya umun sim jang kecing kular kumta aden bagi ne ki senran ba ki spa ar pemut kila long ha ka juk ka kata kecing long do kecing ya sngau meng kecing sarong ka hangame kadu kadam kila bread lo di kita kecing long berem jong ki kecing long do ke jong ki pat ki yo dapat hangta Jisu andau li iya kine kecing long ba kata ka sarong ka hangame ndai kecing ka sunshari kielok shipara amdan shu kecing ipek mat iwe te hakata klimat Jisu pha yo mensem jong kecing kula bat hang ne ke ni iba kecing mi nang ta kila la ban le sibon ki kamba nagamta Jisu Christ te hagini ki sngi ki khadu ro ngi de ba sngo tho shai ye kane ka ba ka de ka don sha ka nongrim kat kum ka tien ka jong blai ha ka ching de bat ka ne ka ching ai ka ba kenja man sim la ne ki ching ai ba kenja man sim ki jong blai na ka manta ki breu ki jong tamar kata tungin sel tu shai ye ka ne ba u blai kum bo la padan kam ha ki sngi hadin ko mau ha ki sngi ki apostol bat kum taru ha ki ni ki sngi na mar ngi tip ba ngi e mo ki sngi ki khadu ni don kam ya kijing ai bukan zaman sim ki jong blai nakan benta kum ngi le kren yakini ki mat baca din ma naga benta ka balang ka jong blai naga benta ka gospel lani ka mission ka jong Jesus Christ pan pandem no ya ka nang bo Jisu un wan no ha kijing wan ka ba ase ngai skam ba bo nangi ngilangia ya kene ka thai pop kijing pang kijing sitam kijing sneo sui kijing kuslai ki wan ban tap ya ki long yeng kristan ki juni
Namar ngi em kene pertai pop ngim la ban like ya kini ki jing ki jin jin jar. Namar kata ngi du yi ki bahaya ngasam. Ngi du yi ki ba ki batan ki jun. Hanrei ka ketin Dei shibun pastor ya kata jing jubab ke chong pi long ke bas ngotanan but mentangi lain nasha ke jing kli ke ba khat riu jing ke bang kli ya i sir nyobor ke jing kli ke bang komne ke ai ka banja ya ka balang jongi lada ni jet ban kentai ya ka ban itu ban penhe pensan bat pentrai kam ya ki jing ai men sim sampawan jubab dan migane sir nyobor Kumlai sibonia kene kecingkeli kepada kam. Bat ngakwa ban jubab dah kebak sedang kumne. Ujisu ulang ukli jong kebalang. Ujisu ulang kamet ngilong kidkot jong kamet ujisu kres. Namar kata kadau mau badai ukli utip unang ban ai kumkino kijing ai jong mensem ha kidkot balang. Namar kata kadau habangidon ya kini kijing ai hapok kabalang kakeu kabalang kadon kijing snau thu shu sepangga ketin kijong oblai bat kum tala da pipule syakinong Efesus kalong basau kadekot ka bakhat ar hang to ka pensyai ka ong ba ya kaban penjanai ya kiru khoit ya kijing troi kijing syakri tin blai ya kaban te ya kamet ukris sengap ladangi don ya kini kijing ai Teh kemet ukris nanti kada khot ka khalai ka baong syu tal anda ngila poi baro sya kata kejinglong ka we kejong kejingait bat kejong kejing tip ya khon ublai hadu kejinglong rang ba bha hadu kejing theo kan nyeng kejing dap ukris menta pila tip balada don gini kejing ai kane kejing mentoi ka bangila banyo imre to ngi pe pat lada ngi kentait ye kini kejing ai kijong umensem ya kebala tho hakan ga record na ga ju ka sithi sekinong Efesus kalau nong basau ga record ka ba khat sao ka ba ongkum ne ladangi kentait bakumta nginam long syuki khna ladangi kentait ngilong ki khna ya kebala pensat kenting bat bala rong no keleng da kala kejing hikai baro da ka boy shalai kibreu ha kejing le sianti kat bakum ka boy sneu kejing hikai bakla kini kinjia ladangim don ya ki ladangim don ya ka ba Jesus Kristus ula ai kejing ai jong mensem kinong ya thulupa kinong ya lap ladam don no ya lap kamot ngim lap ban sngau thuk kinong ya lap ki pensyai ngina ka keting ki jong ublai kamot ladangim don ladangi kentait ngila ban poi sa kejing bakla ban yo ya kejing hikai bakla ya kiba kibreu kila hikai ya kabala tho hangne kejing le senti shalai kibreu nanta ka khot ka khasan henry da ka ba le hok ha kejing e ngin yo nang san sha u ha ki e baro balong ukli ukres ken nama ta ka daw ladangi kentait kalong kejing du ka bakrau kaba la seban long hadu bangin du ya kejing im kejongi namar bangim tip ya kejing shisha na ka keting kejong oblai nama ta ka daw kerpat ipi we ki samla ki khna ki samla ki long kmi long kpa ki temen kisan pinchim khia ya kane namar ba ublai u ai habaro ki bangai ha o ya kejing ai mensem bala da pisngau apidon ya kane kejing ai shim ya ka pendenkam ya ka banlong kejing mentoi yang ngi iwe pi we kam tam kat bangidang up ya kejing wan arsing kejong Jesus Christ de banlong kiba jajan batu banlong hakamet kejong Jesus Christ ublen kur khuingi we pi we amen ublei shibun sir nyobor ya to kejing jubab kaba pira wan dak long sha kejing jubab kaba shai kedar hawat bat kalong sha kejing du nong kaba crowd ladai ngi kentat ban penksan ban pentrekam ya kejing ai umensiam ha kabalang kan long kejing du nong kaba crowd but ngimde ban kentat ya ka ban ring penan kam ya kejing ai umensiam ha kabalang kejongi khnama kabalang kejongi kan san kan he but kan roi khudeish bun sai sin ba nyobor ya to ka jing juba ko changpi ban mantangi le na sa jingkli ka bakhanyo ka jingkli ka ban kli ya iba loving jingkli pong balai ba ka jing ai
jong ke jing shakri ke balen lade kalong ke badan kam hapo ke balang. Selamat jawab lan kini ba loving. Amen nga kwa ban anyo nam da ka du ka jing kli ka la kli biang yang balai ba ka jing shakri da ka men sim ka ba lai loi klam ka no jing knyom ka long ka badan kam ya ka balang nga kwa ban shito katuka tidli ki point balai ba ngi don kam kawe ujisu u shakri da ka men sim ka ba ai tilot klam ka no ka jing kho nyo klam ka no ka jing prakhat ba yau sa siu ka liang pan ka bible ga thu na ma ba play la ye ka da ta pa the du ka lai ti no lu khun la kha ma we bu ai we ba ro bang nge ja u nom cha chu ne yo ya ka jing em ka bom chu kun jisu wan ban shakri lang ba ka jing ye ka ba u play la dan ha u ba wan ba on ai ya ka chingem ga jong ba la dang ye jo ni la ban bu jo da ka men sim ga jong hero ba kita ba ro ki ba yo sngo ki ba sngo thu ya ka ne ga jing ye ka ba jisu la wan man pen em hange ka long ru ka badan kam bangen bu de ki den chat ki jong u ban shakri ya ki wei ru da ki jing ye ba da ka men sim ka ba klam kano ka jing bu tang sho namar ba dai tang da ka ne ka men sim ha ka ba ya ka kam ka jong play on sala ban ben but poru kren hanang kong shikinong koren kalnang ba shipau kat balai puai bong lada phile ya ka e ru tu le phe na ka ban da jong utrai namar ba ka e ka bangi ngi le ha bangi le da ka men sim ka ba ai tilon na ka ban da ka jong play kibrio kinyom i ya ka chingkala kibrio kinyo i ya ka chingpen kendo ka jong men sim khoi but yaki on satan show Jesus Christ dai ba kene kan long ka jing duai ki jonga ba ka jing duai ki jongi ba kum ka balang bangin tray ka kam ka jong play da ka men sim ka ba ai tilon ba om da ki wei ba ki dao Shibun ba loving ga tu ka jing jawab ka jong phi ai bom blain kurku ye phi but mun kam ye phi na ka we ga sngi she ko pat tengen let na sa she jingli ka bakhat do ha ne ka chen kren ka jongi ka jingli ka ban kli ya I pastor Abbas Kamlon but in pun kut na isndan ne ka ne ka jingli ong kum ne kai ka jing ai ka ba long ka jing ai ka ba don kam tam sha ka balang jongi long ka jingli ka ba don kam na mata ka jingi we poi ban snap but panan kam ya kan de ka jing jabab ka bai pastor inai anyway kuai kublish bon na kamta kani ke jingli ka bakhado na ka bata jonga ha kani ka programs ka baong ke ka jing ai ka ba kham don kam na ke jing ai ba ka jam sim sha ka balang ka jawab ka bang kwa ban ong ba ka jing ai ka ba kham kong san na ke jing ai ki ba ka jam sim ba ka balang ka de ban yomat ka de ka jing ai ka jong umusim ko jong blay kata kalong ka jing habang idon ya ka jing ka te song ya ke boro habang idon ya ka jing ka katiu ya ka lama gospel ka jong blay habang idon ya ka jing ai ba ka jam sim uso jong ka jing akwa apani thu ipi baka met ukres kabalong kabalang on pen internet ya ka but on pen san ya ka shosho oi nakong koren kalonom khalai ladangi puli hangi shaphang kajing kalong shisha ka ka ba smotanat but kalong shisha kajubab ka ba ngimyo kantin shu namar bakla shai krar kum kasngi tangkan khot bakhado ka bang akwa puli nakong koren khalai kalonong ka khot bakhlai ti kumta ka yaisa ka jinget ka jingkerman ba ka jinget kini lai re ka bakham kom san ne kini long ka jinget hoi ni don kam ye ka jinget ni don kam ye ka jingkerman ni don kam ye ki kamba ni don kam ye ka jingnang ni don kam ye ka ni ka tai ya ka bar kantiu ya ka lama gospel ka chong ukres bantai ya ka met
kajong kres kabalang dan kabakam kusan na kini kalong kajing tang kajing hi kabala piang namar habang idon kajing ke baro kidon long kidon lot haka kublai shibon do ai bublai kurku yang hilang baro kublai shibon pastor ya to kajing jebab ka bas ngotenan hoi kajing ai ka badan kam tam hangi pada ka balang ka sungi ka de kajing bat hatu ka balang ka chonga ka chongpi ka don ye ka jing apo ka balang bat lada kam don ni de ban stang ban don na ka jing ye iwe namar habaneng ru ni de ban don ye ka jing lada yim don ni ka jing yim la ban de shabaneng to tengen ni de ban stang ban don ye ka jing apo ka balang ka chongi kublai shibon ye pi bara ba pet kinoi shimanta abu blain kurku ye pi bara ba tungan pen kre ilade ka bangin ab kata ka chingwan ar sing jong Jesus Christ krang bala dau Jesus Christ in one how do jong ka baneng ba nga ban ma ping e don banta ha ka banyan det shi ka ying ka ba blai la pen kre na mata ka jonga ka jong pi but la da pi don kijing cái kijing kli ke ba phim sngo tho na phi kwa ban kli hangi phila ban comment changi but tungan pen wai na ikane da ka ching dwai tungin dwai ko pa si ba hamneng kan nong idap da ka ching comment ka ba kraw pamela don ka lam bat ni hane kenta ka bang pelut por ban yo snow yak ting jong me ai ba gani tin ke jong me ba mi nak shakri ke jong me ken don chaka hapo ke nut ke jong ni kana mai la plan kam ya ka banya sam ki we ba ban klan ya ke jingai ke jong ni try snow lam ko try chingwa tung pop ni baro ngi ngo ngi dam krteng ke jong chiskin tam amen